Menteri Katanat Kakot Kakia jong kejela Dr. Ampareen Lyngdoh ila Plie Paidbah ya ke Jaka le X-ray hapo Smit Primary Health Center menta kesni. Ringkat ke Junior Don Lang jong Dr. Joram Beda, ubedai Commissioner bat Secretary jong Katanat Kakot Kakia, bat Dr. F.V. Karshiying ibedai Director jong Katanat Health Service, bat kiwe-kiwe de. Habakren ha ke Junior Lang Dr. Ampareen Lyngdoh ila ong ba ila lecture Smit ban Plie ya kene ke Jaka le X-ray, bat ban pej bat kami ru ya ke jing terekam jong ka PHC. Hadien ki jinglet yu kejat ki bedangsyan ila yu pediang ya ke jingker na ke dorbar ban kentiu kerdan no ya ka Shaka CHC. Ha ka ba ki engineer ki latrei chat ya ki kam ki jam bat banjeru halor ke jinget lang ka bajan ha pedeng ki he ki han bat ka Shnong ka thau na ka benta ki kam ki basaiso ila kentu ban le AA no mardor ha ka bayadei bat ka jingmut jong ka dorbar.